Hagajan miat juga arpuai terik yayong arja arpusan kawai ka Trok kit dau bilan kabawan nagi benta ka Than Jante Hills kat bakadang temu ban necha Bernihat Riboy District kalalit ban no bet syarian hamar boyopoi hagi benta ka Shillong Umling Marialat ka Shillong Sang Bangla ka Surok National Highway ban Rio. Kat kum gajing tip balayo lum laya thu bakani gajing ja kala ja kapor kum ban rish tengi ai bar hagani ka kali la don tang Nongniah marwai bad ya kada ka bala penlong ke ka Trok pan no syariat kala bandai na gajing bam la su ban te lakam na mar gajing Pynher Sted yaka. Na gajing yo jing tip halor kene gajing ja na kalyang ki pulet ka Riboy District na lor kiwei kila her mar sa ka jaka ban ai kila jing rap bad hadu bapedmi ye kani ka khubor ampat la ban tan ye ka Trok na lor ban sei ye Nongniah. अंदर से खाते से नीचे भैया भैया ऐसे लगा के देखिएगा Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.